Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadian baka sarkar jilag la shimya ka rai ban weng no eka Sai Computer Limited, na ka jing tray kam an sam boarding ha ka thai mausen ram, ki kin huan sang bhalang jong ka de ka thai ha ka khatway tre gujilio arja arpan rio, kila rai ban pin sangya no eka jing lek tur sha secretariat ka balat mu ban pin long. Haba krench kila pathai ku board ki nong yalam na ki sang bhalang kila ong, baka rai ban pin sangya eka ni ka jing lek tur ka day hadian baka sarkar kala jubab, ya ka jing dawa jing ki pat ba, da ka ba weng no eka Sai Computer Limited na ka jing tray kam hapo ka mausen ram subdivision. Kala ai ru ka jing yaro shabaro ki pat ba, kinong yalam shnong ki seng bhalang prepare, ba kinong yalam jang ki central body ki bla ai ka jing tray lang, ban penur long ya ka ni ka jing dawa pat ba. Shu kila kin tu ki pat ba jang ka than, ba kinom CEO ki bill light hadu ba ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited, kan shim tipu ra ya ka jing tray kam hamausen ram subdivision. Ye penpau ke jing snow keman ke bakrang nomor ba hakajiyat ke ti ke jungi hakini ki nyo benai ke ladap hak bedai ba kini ka mat jindawa ke jungi kum ke kenhuan sambalang na ke beta ke jing persya ke jungi ya kini ka Sai Computer Limited ba ni snow keman shubun ba naklyang jong ka sarkar menen kasni kala ai yang dicoba ba isnyo ban ai ke buram da ke penta juga sarkar ba kumjuru yo pawa minister hasaba la shashkor ya ke jin dawa ke jini hakini ki nrio nyau tadi nai dena kalian ke jini kum ke kinhon hakini ki kinjat sni hakijin shisha la keren hakilat pakai kubuat bahkan ini arterik lada kesokar kam ai ya kanu kejubam in penlong kecingnya ke rengkat upai pak hi baro naik ini kilai tadi ki blok hang tei kemar sekretariat hanrei benin kesni ngelayo ya notification banyak kelang juga sarkar kalau cancel no ya ketika Sai Computer Limited batrekam hapo jong ka mausen ram subdivision dena kalian jungi kum keken hon sa shisen pa ni pen benar bahagi bedai bat ka khat artarik la shai kasni in pen sengeno banlet hantai hakmat sekretariat namar ba ka sarkar kala ai ke juba menen kasni tikene kolong tajupen tip pai ba baro ki pai ba inong snong habaro lai teli kini ki blok ba lai sai kasni nakliang jingi kum ke kenhon in persenge no ya ke jingi ki hang tai hakmat sekretariat ba ke baar nakliang jong ke kenhon seng barang i penpau ke jing sngongo ke jing ai kublai na kebenta kanika isu ka pengilayan lengba jong kiniki henreu nyo teli ki benai ya ka jing kersan bat ya ka jing ai ka bormet sim ha ki bedai bat ni kum ka kenhon bat nga penpau ka jing sngo ai kublai na kebenta baro lai teli ki NGO ke beledan rekat haki bedai bat kini isu bat ki baju ai musim nakapor sakapor kamtam haki jingai leti ke jingi lengba jong kini ihnyo teli ki benai bat nga ai kublai ro na kebenta jong barok lai teli kinhon kamtam kini yalam jong kia central body ke belaju ai musim bat ki baju don rekat ro haki program ki jungi ki penju penlong lengba jong ki benai ki bedai bat ki isu kumjuro ngasnya ban ai kublai na ke benta jong ki MLA ki MDC ba ki don rekat haki bedai bat kini ke jingdawa ke jungi kum ka penhon sang balang na kublai ro na ke benta kesenjuk rong ba snong
kabangi juya trailang nakapor sa kapor hakibday bat kini issue nado bangi sedang ya kini kajinge ki kajinge kirang ba snong baro kibalaya ai kakti kanyang kakti kamon kumjuro kireu ba kilong kami kilong pa bat kerpang nakabenta jong upai ba nabaro lai teli ki blok hakaba pila ai kajingkasan kapupura yang ni kekenhon nadu kapasdang hadu jong kedikapur kabanglayo ban khet yo so jong kajingjong ba nasngeu ban ai kublai ro nakabenta jong kitu kipai ba ani ki consumer ki bomsio ya ka belai hakani ka company namardai kajing bomsio ka jong pi kapau ba pi ai kajing kesan met bet musem nakabenta jongi ngesngeu ban ai kublai ya pi namar kajing lakloi ke jong pi ban sngap ya kajing ai jimut kajing kum kekenhon seng balang bat ngesngeu ban ai kublai tulum lang ya baro kani sim bakani kajing ai kublai ke jongi ai kublai tulum lang ya baro kipai ba jo kadong kathan ke jongi kipai ba nai kini kilai tuli ki blok ba kajing dan rekat ke jong pi kajing ai mensem ke jong pi bat kajing kersan ke jong pi hadu bengayo ban khet yo so jong kajing job to blei un ku na kamtai jong pi bat udang yalam na kamtai jong pi hakikam ki pa pi pitrei hagi snong ki jong pi bat haklang jingi kom kekenhon nge pentip hakmat jong pi ki pai pa lani ki consumer namar ba nadu menen kasni ilayo ya ke notification ke banyak lang jong ke sarkar kala concern no ya ke company hapo jong ke Mausram subdivision namar kata nakalang jingi ni kerpat ya pi ki pai ba lani ki consumer ba phimdei ban pat phimdei ban si ya ke bilai ha kani ke company lada kat lada kani ka MEPDCL kampat wan bantrei hapo jong kamau Mausram subdivision da ka basai ikentu ye pi ki pai ba phimdei ban liksi ye kani ke belai lada kani ka MEPDCL kampat trikam lani kampat wan trikam hapo jong kamau Mausram subdivision desa sisin nakaliang jingi kum kekinhon wat apreng ke jingi nanti ke jingi lengba jong kiniki nyau tuli kitnai ko oi nakaliang jingi la tresitom met bet mensim na kabanta ka jing uat ke jing nam ke jong pai ba jong dong ka than jong ka Mausram subdivision hakibedei bat kini ka issue oi nyeledut thia nyeledut dam la lot kisngi ki por lot kepisa handrai naman ngidon ke jing et na kabanta upai ba nyem semla ken kita ke baro andingi penpau mas nyong yo blei o blei le lam polo dan rekat ha ke jing et nanti ke jingi lengba kini i hnyau tili ki benai na kabanta kani ke jing dawa ke jingi ya ka hok ka bagi dei hok bat hadu jong ke por nglayo ban khet yo so ke jing jong Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya